ka jingkuble ye pi baro haga kerteng jong tribe unong pen imbi ja jong yu Jesus Christ ki paralog bat ki paramen sem ki bakordor ka phangjong ka jingi puson leng ba jong ni step ye ka bangalawan ra kum ka jingi puson kalong halor ka ni ka phang ye ka bangala ai kerteng kinong trei ba pediang hun ye ka bala pensyong nong rim na ka stiu apostol Paul shu Timothy ka ba ar kalenong ka bal ar ka dekat ka bakatsan ki kenten ki ba ongkum ni tu persyang smart ban IT yela de bala pediang hun da ublei kum unong trei ubom don kam man le rany baya sambe ye ka ktien ka jing shisha leng ba jong ni ka phang jong ka jing puson nga kwa ban wan ra ban yalam jing mud ho ha ka jing ya lenti jong ni kum ki breu ngam arta tien ba uwei pa uwei le ne ka wei pa ka wei nangi la da kalong ha ki jaka trei ki bangi don da kalong ha ki yeng ki sem langi le ye ka no ngi kwa ban ki wei kin ong ish pile ba le ne kalong perfect le ne kalong kada ihun shisha bat ngim kwa ba ki wei kin ong bangi klem le ba le ne kin ong kamlong kum ne kamlong kum tai kani kadai ka jinglong bru bangi kwa ba ki wei ha ba ki pet yang ye bangi trei kano kam ngi kwa ba ki wei kin pet yang ye bangi le ba kin ong wow le ne ish that's perfect kum ta ka rukam kani kadai ka jinglong bru palang ba jong ni ka phang ki babon hi na pedang jongi kala banlong ngado ki kena hadu ki belasan larang ba ngi perlu di ka por ka bor jongi bat ka jingdon jingam jongi la kalong ha ka sap ka bangi don bangin long ki bajanai hakino kino ki benta kenang baki wekin pet lane ki laban pediang yengi kene ka de ka rukom la da kalong haka jingwat admission jongi la kalong haka jing apply kam jongi la kalong hino kino ki proposal ki bangi don ki project hakino kino ki benta jongi imlang ka salang la kalong yo nong yalam bat ki we pat de kene ka de ka bangi kwa baki we kin pediang hun yengi bat ngam artaten ngim sngo tenat ban ha bakiwe ki kentai yang ngim sngo tenat ban yo sngo ye kenten baong bangim pediang ye pi ke kenten kentai kalong ka bakhang bat haki babon ki kep ban ngam artaten la jan baro nangi ngim kwa hi bangin sya kentai ngi kwa ban long ngi kwa ban pediang da manor mando baleng bajong ni ka phang jong ka jing puson ngakwa ban yalam jingmut shawwe ushkri ubakordor Timothy yo bau apostol Paul ula jet ban long kum unong ye senran lem kum unong ye bot lem Timothy ha jinglong samla jong ha bau sedang ban bodu apostol Paul une usamla ula sedang ban yo ye ke jing shenya neki balang ki baper kum na ka balang Ephesus Korin Thessaloni bat kum ta terter baru apostol Paul yo i bau ni samla udon ye kata sap ka bakerpang bakiwei kila ban shanyai de kata ka jinglong jing im jong pat ko we na jinglong ki bakerpang jong apostol jong Timothy kadai ba udai usamla rang ba ubala ban shanya ubalang ubayai ne ka we na ka jinglong ka bakerpang ka jong Timothy baki briu ki pedang sngur men semi namar baudai ubriu ubayai ne bat ubala bansyanya halor to ga norim ye ka bangal pensyong norim ban long ki nong trei ki ba pedang hun ka banengkong ka long ka don kam hayengi bangin persyang smart ban IT yelede kemun med ban men sem om sho ban bu kan don lada in IT nengkong yelede bangin kendo yelede bangin persyang ban le kumta ban IT sngur men sem balai namar bangi kwa ban pediang snobha do utrai mandobam kwa lada haga jinglong perthero ngi kwa kanu tamlei lada ngilong ki ba pediang hun khamat utrai kum kinong trai ki bom le ran ki ba yasam be ye kakten ka jing shisha kani ka phang bang ka ba shon jimud hanga ban yasam be ye kakten ka jing shisha hoi ka jing shisha habangi keren ye ka jing shisha teng haki babon ki kep ka jing shisha ka penmang bangin long ki baya sam bet om ki baya sam dor ki baya jet sya ban ya sam la ka long ha kata ka jing ai ka jing penim la ka long ha kono ka lat ka kabu ka bangila ban yemen toy lang ban long ki baya sam bet om ki baya jet sya ban penyo bentah salonsar kumbaong apostol Paul ban ya sam ya kaktin jong ka jing shisha ka ba penlongi bangin la ban long kita ginong trei ki ba pediang hun
Hakni ki juk ki bangapat mapingim hakitain kan dong ki bangingim mensuangi sai benar bahas kita ki sepang kita ki jing sumar khasi la kadai ya ki basha pu psen la day ya ki bakhen la day ya ki bami khnyang bat kum ta ter henre kan ni ka juk bon ki ni ki jing sumar kita ki sap ki bobleu ai kerpang ki do ki jano namal ba ki babon kim yesam ya ki shaki wepat le se ki yesam rengkat bat ka jing khot nyok men sem ka jing ting ba yok ki ni kin kham tam bani ki wepat Andre hato kan ni kan penlong ne am yang bangin la penlong sia kita ginong trei ki bak pediang hun ki parlo bar ki para mensem nganga puson nga kali imat kau kan ni kadai ka we na ki daw ki ba penlong ye ka jela jongi ba kan sa den ka jing bom la jongi ban penlong ye la de ban long ki nong trei ki ba pediang hun la kalong hagi jing trei kam jongi hagi jing trei kam shimet ki jing trei kam sorkar ke jing trei hakabalang bat kum ta ter hakabas dang hoi ngila persyang ban ai ka babahatam henre kamdon ke jingyai ne kamdon ke jingyai ne ngila persyang nengkong ban bo ye kata kapor ban yebe kata kapor henre ngimla ban nyai ne ban bo thik ye kata pat ka bami nang ta kalong bagi sakut ki kam ki jam kimi ki jing ot ki jing benyal na ki babon balang bat kam nyai bet ka kam yai kata kajing terang kajing angnut kampoi sa kata kajing terang bar kajing angnut kum bangila pen kongo namar bakam don kajing yai ne hoi ngila persyang smart yala deban IT yala deban pen kongo ban biang por rengim yai ne ngim long disiplin ngila persyang ban IT sngur men sem yala deban long kiba sisur sidur lah kaktin ka kren lah kaktin ka khana lah kajing keren kajing ai jongi kita ki kular hendre ngimla ban yai ne ban bat yiki na kata kadau ngimla ban long kita ki briu le ne le kata ka briu ka bala ban pediang hun ahoi teng ki khep jong kajing im kumang ong men ne ki don ki khep jong kajing shisha ka bala pen kelak hongpong yika ka ba oi jongi ha ka jaka bakan long oi teng ka kelano sikaba em kam don chu kata ka hok ka batang sikenten kumno ken yangi on pediang hun mar kata lang bajong ni ka por ka jing yupuson kwa ban yelam jing mod kumbang ong mene mdon weru lani ka weru ka bakwa ban sha kan tai la ka long haki bahayeng hasem la ka long ha jing tre jongi la ka long ha pedeng sipar lok la ka long haki jika puli puthi bat kum ta ter kan no tam na ka benta jongi ki bangej balada ong yangi bangam itho yepi khelek no nanga ngakan tai yepi kan long kajing yam kan long kajing pen pai do not kan long kajing kathang apostol paul habo kentu yo timothy uyo i bakata kajing ya lenti jong kadang singai kum usyakri kum uno sharai uban hapan ai kajing ken wangi gini kenten to persyang smart ban IT la de bala pediang hundo belai kum uno trei uban bom don kam ban le rain baya sambet ye keten kajing sisa don kijing sam ki balong le se na kajing bom ban se ngi sam ye ki da kajing khami lenti la kalong kano ki rukom jing yo jing mentoy la kalong wat ye kajing penim ka jong uturai ro ki don ki khep ki mang ngi jit sia henry kan ne kanom pen sngoba yo uturai ai na mar kata ngin bo aki jing mur jing perkhat jongi baka thong jongi kalong bang ngin long kinong trek ki ba pediang huna khmat ubru bad khmat ublei barka jing sisa ka bangi don kam kalong bangi de ban long ki bala ban shania bangi de ban long ki ba ye le hok bat ki ba yai hok ban im hok haka jing ye ha pedeng ubru bad ublei ka juk jonga bat jong pika dawa ye kita kirang kan sai kita ki nong yelam ki ba kan sai kita ki nong shong ki ba kan sai ki ba ka hok ka ba shikenten ka ba ha o jongi kan long ka ba ha o bat ka ba em jongi kan long ka ba em lait nang ta kan wan ka huri hura namar kata kadau ai bengin yai lang ba jong ni kesni ngin jam lang ba jong ni kesni rengkat kan ni ka jing pusan ha ka jing mut jongi bangin keli ngin yet yelade kum uno shong kum ubriu kum kabriu ngilong ni em kinong trei ki ba pediang hun ha ka kam ka bangale ngalong ni em kata kanong trei ka ba pediang hun haka jing long jing im kapaman kasni abo belum ni rap ingi bakat ka bangi le kat ka bangi tre kat ka bangi yai kat ka bangi ngishim ka jing kit khle ngin penti kena bangi long kinong tre ki ba pediang hun belum isne ban kerku ingi lang ba jong ni step naga benta ka burom ka jong amen
tong ini duai boleh belong kupa chung ba beneng lang ba chung ni ka step si sen yi oban puson ni ka jing shisha ka ten ka jong mi ba kan pen kan mau yingi ka jing kit kle ka ba me ai pedeng jong yi kum ki kon ben riu ka long bangin long ki nong tre la ka benta ka buram ka jong mi kum ki bru shibon ki jing shibon ki jing yi kendo shibon ki jing telot Raya rap kersan boringi la ka long hagi kiten ki bangi keren ki kam ki bangi le ngin persang ban yit yela de bangin penti kena bangi ngilong ki bapdiang huna khamat jongmi ka jing yal ti jongi ka jing nang ro jongi seprang yarab ingi kumjoro ngin penti kena bangi long shisha kita ki bapdiang hun hak tang khamat ki bru andre ka badon kam kalong hakmat jongmi yarab ingi namar kata tribe kat bangi nan jam lang bajong ni kesni ngin pen ko ngo yela de ngin IT sngur men sem yela de ngin pen ko ngo yela de ban bat ki kular la ka benta ka buram go jongmi ba men pediang yengi ban men khot yengi sela de hi kum ba memel ibit ban jet ban pendon kami to sngo bat sha skori ki jing khot kerpar ki jongi ba ndai na bai ki nengi pan gi dem ha kerteng jomi ji sungi duai amen.